Ka jingjia shah siat dusmon da ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ka Mukroh, kaba shah pynhap ha ka jaka ba don jingïakynad khappud hapdeng ka Meghalaya bad Assam, kaba la tip kum ka Block 1 ha West Jaintia Hills District, ha ka step 22 tarik Naiwieng 2022, ha kaba san ngut ki briew ki la ïap, ka pynphalang bad pynkynmaw biang ïa ka jingjia kaba la jia 12 snem mynshuwa ha Langpih, West Khasi Hills District, kaba dei ruh ka jaka ba don jingïakynad khappud, ba ha kaba hangne ruh san ngut ki briew ki la shah siat ïap ha ki pulit Assam ha 14 tarik Jymmang 2010, bad 12 ngut ki briew ki la mynsaw. Ha ka jingjia shah siat dusmon ïa ki nongshong shnong ha Langpih da ki pulit ka Assam, ka la wanrah ka jingïakhih pyrshah kaba jur bha haduh ba la don da ka jingtuklar ka sorkar India, hynrei katba nang ïaid ki sngi, katei ka jingjia ka la shu sah tang ha ki jingkynmaw khlem da lah ban weng ïa ka jingeh. Kine ki artylli ki jaka ka Block 1 bad Langpih kin dei ruh artylli ki jaka ba don jingïakynad khappud ïa kiba ka sorkar Meghalaya bad Assam ki dang pynkhreh ban pynbeit noh ïa ki ha ka Phase 2. Hynrei ka jingjia ka step 22 tarik ha Mukroh ka wanrah ka jingsngew bitar na ki paidbah nongshong shnong ka jylla ba ka sorkar Assam kam kheiñ snep ïa ka jingïakren haduh ba ki bor pulit kin shim ïa ki mynsiem briew da ki ktang suloi kumba la long ha Langpih. Ki nongïalam seng, ki kynhun trei mon sngewbha, ki la mih na kylleng ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ban hiar sha Mukroh ban leit ai mynsiem ban ïada ïa la ki para mynsiem para doh kiba shong ba sah ha katei ka jaka.